Ta hakani ka por ngadan ka ban aingo biang yu try ba ngan wan ra biang i gani ka jing hikai ka bangan penkut mentag sngi ngala ai hakini ki jing hikai kumba lai sien ka shitiyo ya gani ka jing hikai ka banga ai kerteng ki Hynriew Tylli ki Nongrim ki Jong David bat ngala dep kren kumba South Tylli temen tangan keren biang saar Tylli ya kini ki Nongrim nga kwa bangan ong ipi shikentien shuai ka bangan ya chikmat ngidon ka jingduai ka bangila pen kre haga khat sandrik mentau benai ka deki independence dia haga por prabaji men step hang tai hapo maulai nonglom haga center ka jingi tingi hadin baka prayer committee ka lapen kre Ashimini ka kabu ya ka ban pentip shipi ki bala ban ya don lang bat ngi hagini ka si jingduai nganget na do prabaji do khat arshibiji ai nginum penslam ebro shisngi haringi kwa bangin wat ikakmat ka jong play baka jingduai ka bangi duai ka bangi ai kerteng ya kani ka jingduai job da ka jingduai kani ka deka jing ka kerteng ka bangi kwa shisha bangin shikriyo play nginum job yano da ka mau ik bod jingdum da ka waipan hanreti tang da ka jingduai bat ngi kerpat ifi ki bala ban ya don lang bat ngi hagani ka khat sandrik por prabajimin step kanan ka jingduai lang ha ki bobon kini wan lang hang to mat ngini ho ka jingduai ka bas ngotanat nganget to blame kur khui fi bat kum juru ngadan hang ne ban shimi gini ka kabu ha ka bangan pentip shifi ba ngiradap ya ka ban penbet ya ka ban sedang no ya ka jing shikri Jong kani ka Grace Worship Center hang thi ha mairang hapo ketuka dong lums iem ladang bakla but ngin sedang no ha kani ka witness day ha ka por nyo bujitik tingi kwa ipiba kibadan sigitu kithan mairang benter lang tor lanis tu sejan kisnong gi pamarjan ngi play gani ki jing shikri ngi kwa bangin play ka kan rhetoric mentau benai ka mat gani ka tayo khpon nyo buje tingi kirpat ifi bapin pelat por gitu ki badan sigitu ki tan tu sejan ngi nget bakan dan ka jing dorakat ka jong trying ni i ka jing penim ka jong play ki priu ka dan ka jing hikai ka tien play ka dan ka jing duai ka bakar pangi ki priu bat ngi khat sngo bahai ki priu shagani ki jisang to blay un kur khui phi to hagani ka por ngadan ni ka bangan ai gini ka jing hikai shipi kini ki Nongrim ki banga keren ngada ai kerteng hang ne ki Nongrim Jong David lamar habang puli ngani ka sam ka balai punyo le singa klem keren lot brok away rega de ka sam ka bakraw ngani ka sam ka balai punyo apin puli bahai ngani ka sam ka balai punyo kanong ka jing ai men sim phi kanong ka jing kar khu ka bakraw lamar da puli ang ni ka sam ka balai punyo ukuran sibon baha ha ka jing de bat ka jing ya dan ti ka jingi ha ka ni ka pertai pina puli ngani ka sam ka balai punyo ukuran ki kitien ki ba labanong no ki balabanong ki Nongrim yengi tan renga susim tangi gani ka banakmat tang hadu ka khat ka bupra jong kani ka lenong ka balai punyo banga kren gini ki Nongrim namanga yo iba kini ki Hynriew Tylli Hynriew Tylli ki Nongrim ki bo David ubo ang ne ki kraw palat aga jing mg tingala kren bagam de ngi ban pen ku slaya la de namar ki wei namar ka jing im ka bamalang sngiru ngam de ban pen ku slay ngam pen ku slay ru nagam ta ki bod jing dum nag bod soitan ni bele ngi namangi dan balu try ka ba ar ka bangala kren ka dei shania au try ndai hala de ndai ha ki priyo ndai ru ha ka spa ka pho sing ka kwang anong i ka ta nang ta de ka ba lai ka bang kren ka dei pen sngo bhai la de au try
ngala keren ba ngin pesoba kumno yala dia utrai dia ga bashakri utrai ga puli tin ga jong play bat ga mani utrai nang ta ngala keren ru aga jide bat ga basao kata ga dei IT lagi lenti utrai ngabo ang ne IT ha ke bapila ban shania IT ha ke bapila itho ba ban IT ha ke bala what wrong an IT ho play la da piklam da itho ba yo play what wrong an IT ho try la da piklam da shania ba yo try but la da pimat ban IT da yo iru ba play ude ulong bala ha ke baro te menta ge sngi ne pet pat ye ne ge besan kata ga dei na ka khat ga benyo ngan puli ka ongkum ne to shong that how try but up sha slam yo wat pen kuslai la de na mar tau ba man ba la galenti bat na mar tau brio u ba pendep ye ge jing per khat ba ba man fi ge ne ge khat ang ne sedang de ne ge ktien ka ba ong to shong that how try but up sha slam yo ngakwa bangan hikai gani ke khat kedai ka ba kordoar hadu kata-kata ka bangayo I ba o David udan ke jing sngot ho ka ba kham chingai haba penan kami ni ke tien namar ba larangan kren ni gani pin sngot ho balai nga ongkum ta namar pi ya kene ke tien shong thai ki brio ha ke testament ke barim kim pat da sngot ho thanika Ketien shong thai ag testament berim khambon hi kim the sngot ho than namar balai ki sngot ho be tang eg ne wai u blai u shong thai ag sngi ge banyo nang ta ga Paul jong Moses ge hukum ki ai ba kin dan ge sabatan ki sngot ho eg ketien shong thai tang ka tan re ki klem cha thai but ngayo I ba u David abo kren ne ge u klem kren ne ge shong thai ban shong sngi ag sngi ge banyo klem kren kum ta kata kam dei ge bo David umut ang ne kani ka bu ong shong thai au tra klam ong shong thai ag sngi la ne sngi ban nyo ban shong thai ban le niam le ko man in oi kam ge jam de ga ta kani ka ktien ka bu ong ne shong thai hau trai but up sha slam u ka de ka ktien ka ba u yo ilu pa ya ki ba krau ki ba le se ki ni ki Nongrim ki jong David bo de brio u ba preng jong ka jing im ka ba ya le ka jing im ka bam yo ja thai ka jing im ka ba dan tang apreng ka thama tang apreng ka jing le apreng ka jing na yeng na bar na ka jing sin shan na dong shadong re new brio ulala ban ya chkhman ban poi shi ka dan ka ba kham se lor ka jing long sim ngayo iba u nang ban ong ni ki tin shong thai how try namar ka jing shong thai barabar kam da de ngai idan ki brio ki ba wat e ka ban shong thai ban ja thai de ka ba kia le no i ka ne ban le no i ka tai ban mi no na yeng shi sam ban le ja thai no shi ki ba ki je ka wala ka ta ka de ka ba don kam khandiat e ka men Harai ka jing shong thai ka ba shisha kam da de e ka bangi le da ka bangi le chne ngi le chatai ka jing shong thai ka ba shisha ka ba David Ukraine ni ka dei u da bu in ka tien ba ong shong thai how try fi ngan hikai ga ne namar kani ka dei ka ba la ban ong no la da ngi nang ye ka ne kan ya rap ha fi ka ba shong thai ba bor ngan sekran ni ga ba shong thai shaga testament ga ta ma re nga kwa gan pen I ga ne ga bu ong David ne shong thai how try ba u klem ko tang ta ong ru ka ne but up sha slam yo fi aba ong shong thai ka mo wali shong thai bat ka jing mo ba pim la chu nang ta ba pila kut kala nang ta ba pila long klumar ga jing em te bi shong no em de ga ta kani ga jing shong thai jang ne ka kran she phang ga jing nang ban up how blay fi dan ki priu ki bamlong ki balong impatient ki bamla up ki up makna ro ringkat bat ka jing long panic ki jing mat klumar kum to uang shong thai jau try but up cha slam u ka bomot shong up long jai tengen what ki jing mat namar kani ka ba shong thai ka de ka jing nang ban up how blay
Tapi don ke jing em jong phi. Don gano ke ba phi duai ke ba phi duai. Ke ba phi kelempat yo ke jubab ke jing em jong phi. Ngakwa ba pinang ni ke point ke de ke ba kodor adu kata-kata. Fite bu usaitan ukwa ia ke ban penlong ke brio. Bakin dulut ia ke bra ke jing em de da ke ba wanra ia ke jing em ke ba le ke ba khon. Bangin persang bet banyak khon banyak le banyak persang de kilal bara. Pin sayo bau setan unle kum tai ke brio. Khamtam hagi ni sngi. Kini ki sngi ki bangi up hagi ki bangi em bangi. Kini ki sngi ki bagi brio kim la up. Ki sngi ki bagi brio kim yo jat hai. Ki sngi ki bagi brio ki dona ke jaka jong ke jingi khon ke jingi le. Lalu pin pej bahana du ki kena red. Bo pling aja itin san ai ki. Ki mi wa shu i por jat hai ke por shong hai. Na du dang red ki me ki pa ke kompule jong ki kala long. Ban suang bet hi ngila long ngila kela biet agi ni sngi. Ngan keren ni gini nama ngasung tho ngila kela biet wala dangi ong start. Khon ki kiti ki mi wa shu i ke ban san ban he. Haka rukom im rukom san rukom he ke badai. Ki bupli na du dang lais nem don ile dang lais nem duna lais nem tam kila tep yaki haga jaka ga ba palat ban pen bread aki ke school ban pen krekot iki ban train iki ban yele ban penang pen start iki adu ko bala palat kat adu bagi dang dan por ama benang kadang dei por bakin tia bakin yele kai bakin bam bakin yo ke jing yung ke benang ke freedom khnang bakin san kin he ke jing buj per khat bakin san kin he ke met ke phat bakin klan ka nadong sedang nadu ke jing ring men se madu ka met ke phat ki mo ke jing long jong ke men uple la bu iki klung iki khna bagi dei ke ban yo ke por ke ban light do ya ke ban mare sheneng ni ke ban mare sherom ni ke ban le khat bamon haga jing em jokin rai minta ni dina ye kata na ki khon gi jingi ni kni no ye kata na ki khon jingi da ka bangi tap ye ki haga ni system jong ni ka pertai ka bala na pipet ba ka de system kam de ga jong play ka de ga jong boboman ban sedang na do ki kena rit bagin non tension haga jing puli bakim yo lat ban ye dekai kim yo lat ban tia. But nang tanda pi page ki kena ki bala kham he ki bala school ki page met bro shmet page computer sedang man krekot wat ki internet pule penai jimur kthakhle yo pang dengit khamat dang kena rit yo ke bp na do badang kena rit pi ngi pi ngan syukran nganang ni ngila kala biet hadin bangi ong bangin along advance ngila start ki priu ge be ni si tia do bam tip shu dan shu kata ka jing yo tia men met ka do no nama ba ye be ye jing pule ba ye be ye jing tre jikta ba ye be ye spot ba ye spot po ya be ye jing na jing start do pala ta gini sngi ban ngayo iba usaitan uyele ban tu igni kitien ka ba don kam ta ma ge jing em jingi ka ba david udan ka nong rem ba ong shang thai how try but upsha slam yo fi nga kerpat fi mina ga singi balai pimpen jat hat yela ga jong jing mat ye ga donon balai fi kwa palat ga jing em balai pim hun bat ga ai ga bo bleu ai fi bat ba ngam ong ba pin shong jai tu ngam ong ba pin num dan shu ga ta ga jing persang man le iki nga le le nga de brio bale ba hai iki ba nga yo lat ha kham ta ma ga ji de ga jing shekri blai nga ye khon nga le rei ngam le eka da ga ba nga ye khon da ga to da ga por brio da ga chin jar da ga em ngale eka da ka bang sngau tho bang nang ban cha thai how try finu igi brio gi opang gi yo blood pressure gi yo lot jing pang ga jat ba jat nda khapan poile le igi brio shika anxiety shika depression ga dai bar khat ga dai kani bang i klem nang ban shong thai how try ka ba up how blay fi ga dai ga khra pala fi ga mau ga kitab Isaiah nang ba sau pho ngi bon ba ngi la len det ga ni tang ni puli ga ni khandiat ga ni ga por
Nama gani ke kitab ke dei ke ba sotanat ni kitab Isaiah. Pipin da puli yang ni ia ke ba up out rai ong kum ni na ke khat ba ar punyau. Sao po ke khat ke ba ar punyau Isaiah. Balai me ong go Jacob but me kren go Israel la buri ia ke lenti jonga na utrai ba ke jing bisha jonga ke jano no blay jonga. Memshim tip memshim yo sngo blay da bom jukut utrau no thau ba kut ke pertei. Sngo white lem ni jutai ndran ke jing it ke jing champang Jong u. Wai ka bor hagi sngo white but a bom don bor open roi ka bor. Wat ki samla kin sngo white but kin sngo thait but ki rang samla kin kelon khait. Hynriew kita ki ba up kami yo try kin betamai bor kin her se jrong lagi thap ni angkum ki pukni kin mare kin sngo thait kin yan ba kin sngo white. Fi ka kani ka ktien ni ka kle lang ia ka jing thait but ia ka jing ja thait. Ka keren shipang ka jing nangban up how play. Ka penlong ia ki brio bakin light na ka jing thait but na ka jing luai. Uang ang ni ki ba up kami yo try on pentamai bor. Kini ya si jong itap ni angkum ki pukni kin mare. Kini mare. Kin le iki tambah kinom sngo thait. Kini yaj but kinom sngo luai. Kini ka keren ni ka evitem ka keren ni ka jing em ka ba piyaj ka ni ka pertei. Kaba lada pinang ban shong thait au try. Finyo ba kaba shong thait ka dega banang ban up. But lada pi up how blay. Pinyo an pentamai bor. Pinom yo ka jing thait. Namar pi yo ka jing crowd jong blay. Baru soong kita ki ba up how try. Kani ka ketien ka ba ong kita ki banang ban up how blay. Kani ka ketien ka ba. Ka ba don kama gini singi. Last lem baha ki brio. Ki klem yo ye gani ka Nongrim. Ki klem nang ban shong thait but ki klem nang ban up. Nakata kadao ki poye ka jaka ka balang frustrated. Ka ba lumar ka ba mongan ong no ka no ketien kasi ka ba. Kilong long kelumar kum to. Kelumar kutlat du jikir men poye ka jaka ka ba long ngan ong no da ka ketien ka ba kam poye ka jaka ka ba kendoro. Namar bakim nang ban shong thait ban up out rai. Kerke ya be ya le ya kun ado balapalat. Ayo blame na singi unirap ya pi. Ini ka jaka. Kat mga nang keren. Yo igani ka Nongrim ko Jong David. Fi ngan keren katugat ni na mga ni way ni topic la ni subject ki bang keren la buon bahan adu ni ko lockdown. But kabang keren baha ka dai ni ka jing jat hal la ni ka bisyong thai. Fi ka jing yo jonga kung mga ong manena do sedang ba David udan ka jing yo ka bijingai ba ong syong thai daw try. Namar ha testament ka berim ki syong thai aga sngi. Wala do mentaro ki klem so tho ini ki timbang syong thai daw try ki sngot ho ban syong thai aga sngi. Nakata ka daw ngan pen fi ba daw Jisu uwan siya ka pertay. Ngini keren bahay gani. Lada ka day fi pinang ban syong thai daw try. Piha ban sngot ho gani. Lada pim so tho gani nga la banong kakamdan jing mutro. Ngan ong kum nepet. Fi ngan bu ini kitian sngot ho bahay ka jing ay. Fi ngan puli fi naga Bible. Ngan puli fi naga Bible. Ujisu ang how Matthias kal nang bakat way nagdakhat ka ba arpo pra. Uang ini kitian. Wan hanga pi baro ki bathat bat ki bakia ga jinkin. Ti ngan ay ka bajat haja pi. Akaktin si ka ngan penjam pi ga jinsya ngan bu manganang ni dagaktin ka baday. Uang ti ngan ay ka bajat haja pi. Fi ngan ay ka bajat haja. Nganut manong gani ka khot ka day ka bangi hapan pentamay biyang ika gini gisngi jang imenta. Namar ngayo lapan baklay ki bubon ki brio. Ya gani ka khot day tanga ka way ka jingi kai. Magkata ka day bangi khot ki brio. Ba habakidon problem, habakidon jing Bakinuan siya Jisu. Mabakiniwa ka jing jathan. Bakiniwa ka jing sok, ka jing kemen. Henry kiwan pan ki klem siya may kata.
hagar kom ka ba ki yo sngaw ga jing kai ka daw ga dei bangi klem sngaw tho ba ga jing mot ka ba kham jleo jong ni ka tien ka bo jisu kren fi empat simdan uweiru prophet aga testament ga berim empat simdan uweiru ulingdo la neus iem haga jait penri Israel haga testament ga berim tat hadu ni ga lanong ga khat wei ga khat ga ba arpopra empat simdan uweiru banut banong wan shanga pi baro ki ba thai bat ki ba ki aga jingket tiengan ai ka ba jat ha pi empat simdan uweiru ubanuat ban ong gani de tangu Jesus Christ bat kani nganuat ban ong kapan bitar fi kapan bitar yaki farisi gitu gipor bo Jesus ubagi pet u kum khonjo Joseph khonjo Mary bo ong wan shanga pinyo ya ka ba jat ha Pinapuli lot egane ukram krani ki jing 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 shisha. Kapa ukran nang ne ukran ege epite uang shiminglen kor jong api. Hikairu nanga na bangau ba lui ba berit ege dono te pin sham ka ba jatan. Hagi men sim jong pi na ba kalen kor jong aga long ka ba sting ka ba jambar ka jingkit jong ka ba sting. Fitip ukran ege ayang ne. Uklam keren ni gane bigi jing problem jing haga jing shisha habo jisu ang wan shanga pibaro ibat haj ngan ai ga bajat haj ukren ba wan ma wan lam ya ga jing ai ka joble bamde shu da kutu ba pi khon man sumari ga sngi ga yana ta dawa ga nigal nong ga ba khanwe ukren ni gane hakal nong ga ba khan ar ga dan ga jing ukren ni ga sabatan Bala iya kira ni sabaton ngal nang ba khar marsan kut kani poisha sabaton namar ba kadon ga jing teng kho ap deng ni ga jing chong thai sngi sabaton bat ga ni ga bu jisu a wan shanga nai le che ga sngi wan shanga uso ang ngal nang ba khar khol ba prana ba khonu briu long try ka sabaton ga ba ngawan manga ngadei utrai jong ni ga sabaton min chuanga ai ga sngi min ta ngawan manga wan shanga ong jisu Wale le chega sngi na maga sngi kam aja tajepe. Figini ke ktin nga soangi pi belai nga Nongrim ga bo David ukuran ga krao palan. Haga ba uang shong tajau trai. Fi ban shong tajau trai ga dega ni bo jisu ang wan shanga. Kanungot ki prigi bala alwan shu jisu na do men shua. La tip lendet dega ni ga khon riki klem ja taje do mentag sngi. Yak saat yakun le ka problem ka jing tala daw jisu ang wan singa pinyo ba jat hai tala daga day kumta tangina day man jat hai na do bangiwan rekin mau jisu kurana ni ka ban hikai na ban shimi ka lingkor udo ka lingkor nga kamlong ka bakia balay ang kumta namar uwan ra ya ka waipat ka jing ai ka ba no play ka ba kraw palat ka ba yuanes wang ka jing ai kabadakat ka jing ai uang aga gospel ka jong Yohanes kalanang ka paningkong lesing anda puli fi bau Yohanes abu keren uang ikini kiktian uang kumni ngap hawang hagalanang ka paningkong ka bakat sawang utaw ktian teu lakin jado bau la syong sa apdeng jingi bangila yo khmi shanye ka buram jong ka buram kabadakat ka jong ukhun bala khamar wei kupau badap daga jing ia berga jing shisha Uyane zula flash bang jong uba ula pertau da ong niulong tau bangala ong uba wana din jonga ulong shua jonga uba ula shua inga but naga jintap jong ungi baro ngila yok pediang ka jing ia bat ka jing ia kabadakat ka jing ia nabaya ka hukum la do Moses hari ka jing ia bagi jing syakiwan dau Jesus Christ tagadaw jisu no wan jane ka pertai no ong ka ningal nong ka khat wei khat bar pra arab khundai do lai po Ganut man ong gani kaktian gade ka wat kisan ran ruki klempat sngot ho ba haga tu por bawang wan shanga pi barok ibat haj bagi baki aga jingket Ukraini ka evite Ukraini ka jingaye Ukraini ka jingaye baga jingja haj ka bishisha gade
haga ba pio pdiang ige jing penem pio pdiang yu Jesus Christ but pio mat ige jing chat hat aga men sim jobi na kata daw da pi pej ba ye kata ga jing ikren ga ba kham jelio ye ga ne ge jing chat hat ye ga ne ge jing shong hat pi puli pilap ige ne na ge shiti shi ge hebru nang ba saw baro ang sha ikren ne ge ne bang ni gidan gi bribong em kadang sa kata ga sngi sabaton ni pai lang jong trai klem da so tho ye ga context bro ko ye ga tho ye ga Tapi pulil na ngusano dur khat bening kong wong nama kata tungin siap ting habadang sa ga jing kular banai psut sega jing chat hai chongu yo kumno ununo unapi unamimat ban kot seka namar shisha ngiru lap yalap iga gospel kumba gitaru hande kita ketien ke bayos ngau kam simla pen mentoi ki namar simla kenyat lang ika berga jinget kita ke bayos ngau sengabangan pulil wong namar ngi ki banget ngina let psut sega ta jing chat hai Fio egene ke jing jat had day da ke jing et. Fio rong si ke jing ay day da ke jing et. Takadaw fi ke jing jat had ke de ke way na ki bakraw palat aga Bible. Ki priyo ki duo mentai gane. Ki pupun ba hikai ke tin ke jong play kun biang wan ra biang ke tai ke hukum yak san to. Adu ke way na ke ship ho tap ki priyo pen wan ki priyo do ba ki priyo ki la poi biang si ke jing le mtan pisa sho la dan jing dan siu hayeng na tip ni siu ke ne ni ai sa ka ka way na ship ho na. Ka khat do tiang palat ba yo ha ba ke jing tem ai ko wen si pau sanang jin jar su ang tu nang dap ram ang tu na mal balai ba ai ko wen si pau na mal balai ai da ka jing bomban se da ka jing bom sung tho na ma ba kalaban ki apalan fi ujisu kwa ya kata usha aga ding pnala na pin puli ujisu sha da ka jing kamen upol ang aba bi ai da ka ba kamen kat ka ba pitmu ha ka do no jobi Masngaw kalong ka ika ba masngaw la ban siya kani. Bangin ban kia biang igi banget. Habang ilawan siya Jesus Christ. Habang ila siyam igi nagajing ay. Kapawala mingi gajing jatat agamin siyam gajing. Ray nang ilarong siya nagajing ay ngi tan biang igi priyo pat siya tayo siya diyan ban penkulumar biang. Nakata ka daw ngi hikay igi priyo ba ya kaching paniyam ngi yo nagajing ay mday nagajing le ngi danang ngi kata. Ringi ra biang igi priyo pat siya gajing le bala da pim ay gawin ngi sipaw ne pim le kumta kamot pihak baga jing tim biang sa sisian pat le ra biang sa sisian biang tanga kwa bangan ong pi ga ni por nang ni ni kitien ka bawat u David u brio jong play u nang ni kitien wat la da udang im ga por ka hukum u nang ban ong ni kitien shong thai how try apsha slam you o ka kitien ga bakraw pala tanamar bangala kren bon bai ga ni jing shong thai la ni jing ai haki por ki baladep dengan nom da krentan ni gani menta tang ba kawai nga kwa nong ifi da ka ba shai kadar tong ini shakri yo no play da ka banginang ban shong thai hagi jinga ye ge jong play kani ge de jinga ye ge ba kat ka jinga ye ka banginum la ban le e shaban na kani ge jinga ye ba tungin rung shikani ge jinga ye ban ye le ba ha ye ki e ke baro tang bangi dei ban le ye ka hapo ka jinga ye ge jong trai te ngini pe sakawai dia ke jing hikai ke ni ke por kaba u David ukren ele sila dengan kren sa ke ni ke jing shong thai au trai ke dei ke chirong palat na mal ngayo I ba ka ni fi ke dei ke banga sai snot na ngayo I ba ka don ke jing roi ngayo I ba ka don ke jing kerkhu ngayo I ka don ke jing ma ka don ke jing ka jing kiang ta ka don not ke baro aba pinang bani ai apo ba ni ke jing ai phim klumar phim long nganong kumno phim long phim dan pressure ba mo kamban kiai fi ba bi shakri hople ngayo iwa uji su persama ni kai ne malaka por bo wan se ne perthai bikin mau ko por ki sanran la klumar thlem ki pai ba ku masan reus fo jar ki la klumar thlem balem dan bam ko por kala jandum uji su ang ong pensyong shania ikibrio
pipuli kita pinlap no Matius no bakat sao pipuli dekat bakat kendai wong pensyong shania iki brio ho plang nda kila syong shania ule ke kamba finda haba pila jat hai pila nang ban ap outrai pensiyo ibo kedia yo kupu baru sengo baru sejaga kamba kanom tuna yero yang ada pinang ban syong thai baru play dengan ngan lain no segini ke point ke bakat do kata kadai ke bau ong David agani ke kitab Sam kalau nang ke life nyo naga dekat ke ba perang ini pulih biang ya gani kani ke ketien kadai ke ba se kadai ke besuk babin sengoto singa nom da penjerong syu sibon ngan pen i biang ifi gani ke ba ong kum ni naga dekat ke ba pra ngan repeat biang sesisin u ong wat pen kuslai shania au try pen sengu bahai le di au try IT le galanti au try shong thai au try khat do e u ong to why no naga jing bitar but no ye ke jing otchla wat pen kuslai le di kalam tang shakabales neo fi kani ke ba ong to why no naga jing bitar fi kadan jingi dei bat kate ke point ke ban jerong ter brokawai lada pi pen kuslai pim dan hanu ro ban shania pim nang ban pen sngo bai la di ho try pim nang ban IT lagi lenti ho try pi klem nang ban shong thai pin poya ke jaka ke ba pin shu ki bitar kata kade ke jing shisha ke bangayo i nang ne bagi brio ki bam nang ki ni ki points ki poya ke ni ke ba pra mat ke ni ke ba pra ke dei ke ba brio ngop dan ki brio ki ba pin de pet kila ibiang lot na dang senang Rei nda pai hak test hagi jingja hagi situation penio i baka pau gane baka taga dei kajing bitar lane ka ba ong kajing otchla fi balai ki briu ki mlasha balai ki briu ki pai kajing bitar balai ong wai no na kajing bitar namar lada kajing bitar ka sensyar yau briu ban kontrol ka lani ban sensyar ka kan pen kelumar lot yakini barok khat ki bapinang seneng habu ong why no kaman pen kuna bitar ke dom ke balai pinit bitar no udah ong ne why no na gajin bitar ino no gajin so bu slai ala di kalam tang se kabale sni no bayi no les ni no henrik tagi ba up you try gini o kan ti gari balai pinit bitar no fi nda fila shakri ba yo play nda fila ya kamslam pinyo ibo play pun mi igani gajin long do no job hila ni gajin long jing im bagajin bitar ga do no Pim na so bitar la daw brio kuren palat ifinu kuno ifi kuren ke et hopen ke benas neo nai bitar na makajin bitar ke dei ga bapen pa wi jing long ka do ha ga jing so tho jang ha ga jing bitar ke mi na ga jing sarang brio badan ke jing sarang la sha kadan ke jing pom la sha baru pen pa ke jing bitar Fikir serong kedai kebesneo ba kapan mi ia gajing bitara gajing am jawab beliau. Nama bang kami wak sibun kepor ngakuangan pen ia fikir dia ada ni kepor. Bagajing bitar kami na gajing serong. Gajing bitar sengap baik ni. Gajing bitar kawan ru na gajing jenjar palat. Nau beriu dah na gajaka kebala jenjar palat. Uthuchen ulang umlasha nama bola jenjar palat teng dan gibri bopli gibala jenjar palat na dodang kena digi he gisan kilang kami jinglang jing em ka bamdai
kilong violent ki le persya kum tu kilong anong kum no kilong klumar kum tu kim aili ki wei tang skren ki briu ki mlasha ngatwai bo play un wengi kan ina ka ching im ka jobi ngayu ina ga bible ba ka jing bitar kadai ka jing long ka ba yo ye ki briu jo play bat ka pen sneo lot parkhoi ngayo ina ka kitab Genesis kal nang ka basaw la da pen pule u blay wong yo kan balay mes ngau bitar balay ba ka kamat jemega no liao la da mele ba me memla me Hynriew la da kamlong kumta ka pop ka shang la ngai ga jingkang ong u blay yo kan ya bau bitar yo Abel ngayo i don ki brio ki ba long ko mukan ki ba tip yo play ki ba nang ban ai ka jingai ngu yo play Hynriew ki ba klem le ba ban u Abel u bot na u kan ko mga sayong ban ai lang i ka jingai ngu tong bau le ba u ai na ka ba mara bau play u kmi u pe u priang hone ka jingknya ka jong Abel fi in da priang hone ka jingknya ka jong Abel kawan ka jing snow bitar no kan na mau de men kakta ye ke insecure ye ka tagas ye ka security jo ulong insecure snow sngan ye la ka jong ka jingem kadan ka hanga ka manga ka ego but nda pipet hang ni ukan upusyang man katakti yo Abel de tang na ka daw jong ka jing bitar but kani ka jing bitar kami na ka jing sarong jong ka donot ngayo iya ka Bible bagi men jong Joseph ki bitar yo Joseph ka bau Joseph uklam bitar ki men jong David ki bitar yo David uklam bitar fi ki priu ki balak ban control ki jing bitar kin ki yo shikle ki priu ki lapan bitar yo Jesus Christ uklam bitar pi pet bahaya ni bagi jing bitar kami na ka jing sarong ka jing bitar kawan ru na ka jing jenjar palat Ublay ka jing shishala na pin puli ka Bible Brockway. Ukwa yung i bangin light na ka jing bitar. Na mga yo i ka ni utho aga shiti ka jang ujaka. Pin puli ka shiti ka jang tangan puli kandiat na ka shiti shiki kolosai ka lanang ka balay. Ka dekhat ka bapra. Magidan sibun ba? Uang kumnin ray minta to pin bread no ru i kini baro ka jing bitar. Kajing bitar sila, kajing bishni, kajing kran ben, kajing kran si, nakasin to jong hi. Hi balay ki briyo ki yo pang BP, ki yo ki jingpang kini ki balong, jingpang menta ki balong komon. Kawai ni ki daw ka day ka ni kajing bitar palat. Ndahaba pi kiyo kajing bitar pi ngut sipo, pi miyo mi sibar. Kataw sibon ki jingpang apo. May idan ki briyo ki baga jing bitar ka tray ki syo ki kona do palat. Tan ki baga jing bitar jong ki kami kim la shai ki bai ki anya ki Allah. Kum ki khonjo blay. Lapi kwa ban yo ibo blay uyaj bat pi udan ringkat bat pi. Nang bani aj aga jing jam not. Wat sha baga jing bitar kan sanshar aga jing im jobi. O Jacob uang aga shiti ga jong o butho ngan sipule tangan ni ni atuai no. Uong kum neu Jacob, uong agalanong ka bakanda, ningkong ka bakat kandai. Na magata ko para bangit bi ejong ay bo pri unong bakloy ben yos nga ubatut ikaban kren, ubatut ken ikaban pitar. Tungin yo jing hikay na ginigin riu tuligi Nongrim jong David bat ka jing im job hi kanday. Kamen go suk, kapapinyo i ka jing job. Tungin ito ay. Ko try ka ni ka para playing adap na ka jing sngongo ime. Maay hangi ken try a play. Ika ni kaktiyan ka jame. Ay ginigin riu tuligi jing hikay ki mga hikay nang ni. Kilong ka Nongrim ki bangit ki ba yos ngaw.
But many are not take a buram. I lot shimmy ke chingo but ke jingero. Ke kerteng ke jong chisu ngatwai. Amen. To blame. Ubleun ker hui fi, ubleun shibon.